Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Unong ay kitien ka Voice of the People Party Dr. Bats Kemerbo ha kasing Thaw ding. Ulang bagajing temu jang ka Bharatiya Janata Party banwan ra ya ka wei kari ka wei ka election kala bandai na ka benta ban yo nong hagi kam san perthai. Halo ka te ka benta ulang baka ta shikat de ka jinglong jingman ka Synshar ka khadar da bon palat ki election na marba menteri rang ba du lambat ki menteri jong u ki bon kam tang ha ka yalap election na ka wei ka jaka sha ka wei pat. Dr. Marbo ulang Henry ka don pat ka jing e ban pelong ya ka wei kari ka wei ka election na marba dapet kumba kalong menta kat kum kariti Synshar kari anam la ban pelong ya kani na markat ba kidang don hi ya ka election chiteng samoy menteri rang ba du ni menteri rang ba ki don ha ka bor ban penwai no ya ka ying dor bar Thaw an sha ban kot ka por jong ka bamut anam la ban pelong ya ka wei ka election ula ong ru bahap ban wan ra swai ka jing kala ha kariti Synshar kari khanang ban la ban pentrai kam ya ka one nation one election Unong ay kitien ka VPP ulaong ru baka jing e kalong balik si ka senggum ka BJP kawan ra ay kani ka election am na kabenta ka jing bha handay kala banday na kabenta ka jing yo nong haki kamsan partai ulak daw ru baka rukom tap vote ay India kaya pera bayan ujor ya ka election MP bar ka election siya yung dor ba Thaw an ka Jylla u Dr. Marbo ulaong baka ni si kan penlong ka BJP ban sngaw balada don kaway ka election si kan kam yo nong Namar ba ya kaju kaman kila ban Thaw ni wan ra ya kaju kajing sngaw lada ki briu ki tap vote ha kaju kapor. Ha kaju kapor lo ang balada ka BJP ka yo bat ya ulakam ha ka Rajya Sabha kan kamsuk ya ki ban wan ra kanu kajing kala ka baki kwa ha kari. Habak kedo ba ya menta ka liang persya ka don kajing bun pat ha Rajya Sabha ulang ba haba ka BJP ka don kam ban menjur ya ka bil kin ha ban nekro na ki sengret ban yo ya kajing kersan. Syuk unong ay kitin la benrap na kabaong balada one rapat ya ka one nation one election ha ka jingso ka jong u ka BJP kala ban Mutdur bakan yo ban Synshar ha ki babun ki Jylla pada haba kalong kumni kila ban pha ya bun ki MP sya ka Rajya Sabha ba kila ban Synshar sundon ya ka Lok Sabha kumjo ya ka Rajya Sabha ya kidan ki benta ki ban hapet ya ka ni na pen pe sepang ka jingduna ya ki jinglut but ka jingla jo ka Sorkar pada pindah jingmut ha ki kam Synshar ang iyong ba one nation one election ka suya hap mar kum handia jongi iba ki la shulong election la jan man kiteng snem but ngi ru ba ngali sa Mutdur ba kumnu prime minister Synshar kari habang iba bun kapor ka ba u pelut gede bandai jalap election te katu kakta ya ka ya kata ka quality of governance ina banong dalam bun per election namar ba kini ki minister kini ki prime minister ki minister ki lai shi bun kam ne kale jalap election na ko chaka ka ba election ka ba shulong man kapor Henry kadon pada ka jing e ban long ye kini ka one nation one election namar ba depin page hi kumba kalong menta kumba constitution juga India ka jungi ngimla man pelong ya kita ka one nation one election namar ka banginang don hi ka by election ka bada ka prime minister dan chief minister kita don kita ka bor ban penwai no ya ka ying dor Thaw an shwaban kut ka bor jongka kamut nginom la hi ban penlong ya kata ka one election one nation in haban ra shwa ya ka amendment your constitution your bon ki benta jong constitution ki haban pen kala khanang ban la ban pen trikam ya ka one nation one election henry ka jing e pat kalong ba let's say ka party BJP ka one ra ya ka one nation one election kam dai e na ka benta ka jing bha de kala bende na ka benta ka jing yo nong ha ka politics namar ki pinapej bahang ka karukom thabu chung ki briu ha ka Jylla ka rin dia ka jungi ki haba ki thabu ka MP ki thab da kumwe haba yak assembly ki thab da kumwe ki jo ki briu ha ka local election ki thab da kumwe de kani ka let's say ka penlong ya ka BJP ban sngo
lada ka don ka way ka election ya paro ki jorba thawan ha ka ri ga jongi let's say kan kham yo nong namar balik kan kham yo nong golong ba ki jo ki issue ki jo ki you can create ka jo ki sentiment ha ka jo ka por ki beri ki tab ka jo ka por telada ki kham febo ku mentang ku ma pi ki report ki babun ki yong ba ki beri ha all in the level ki febo ya Modi ku prime minister ki ngai ba katu kan dan bentalang ha ka state election nada penlong lang hajo te ki nga trai ki laban mundur ba lanangi penlong lang election ceka parliament bagi penlong lang election ceka legislature ki kenla banyo khambun ki Jylla ban Synshar namar hadu menta kim padio majority ha ka Rajya Sabha te ki don kam banyo Thaw Sorkar ki babun ki Jylla khnang ba kinyo ban control ya ka Rajya Sabha but haba ki layo ban control ya Rajya Sabha kan khamsuk yaki banwan ra kono ke jingkala ke baki kwa aga ri ke jung yak ba mentai hi ka opposition kadang don majority aga Rajya Sabha te hab ki don kam yaki bill ban pass ki hab lek kro yaki tu ki parti ki berit ki baria ban aga jingkersan yaki tilada wan ra ke ni ka one election one nation pada ka ki ha ka jing sngo jung ka BJP ka la ban mundur ba kan yo ban Synshar ha ki bun ki Jylla bat ha ki yo ban Synshar ki bun Jylla ki la ban pha ya ki bun ki MP cha ka Rajya Sabha bat ki la ban control sendon ya ka Lok Sabha bat ban control ru ya ka Rajya Sabha kata ka ki jing sngo ka jo